Meghalaya Board of School Education lane Mbose kan Pynbna no ya ka result jongki khna pule class 12 ne ki higher secondary school living certificates arts science commerce but vocational stream haka South Tarik Jymmang 2000 reu haka la sngi ublei ya ka te ka result en Pynbna lengba ka website nadu ka por khatway bejem step but kila banwat yala ki jong ki number lengba ki website balatho haka jing Pynbna